Kine ki dei ki arngut shi samla, Ronnie bad Sweety. Kine ki ïa ïeit thep mynsiem haduh katta, ki ïa leit college man ka sngi bad ki ïa ïeit bha haduh katta katta. Bad kim lah khlem da ïa mutdur iwei ïa iwei namar ka jingïeit ka jong ki. Ha kawei ka sngi u Ronnie u la phone ïa i Sweety bad u la phah ap 5 minit ba un leit ban shaw ïa ka. Hynrei ka Sweety ka la pyrshang ban ap ïa kata ka por ba la buh, hynrei u khlem poi. Bad ka la sngew dom bitar bha. Bad u Ronnie u la poi hangta. Bad ka Sweety ka la ong, khie leit la ka jong ka lynti namar phi thok ïa nga. Hynrei u Ronnie u la pynmap ïa ka ba u la kum slem ha ïing bad la phah kiew ïa ka sha bike. Ha kawei ka sngi u Ronnie u la leit biang sa shisien ïa ka ban pynmap ïa i Sweety. Bad u la pynmap haduh katta katta na ka Sweety. Hynrei ka Sweety ka la ong ïa u ba phi pynsngewsih ïa ka mynsiem jong nga bad phi pynkthang ïa ka mynsiem jong nga. Ngam lah ïa ka ban map shuh ïa phi namar phi la pynkthang palat ïa ka mynsiem jong nga. Khie leit noh la ka jong ka lynti namar nga ruh ngam lah shuh ban ïeit ïa phi.